Te sa shisien pat ha kane ka por kaba mynta nga ai khublei ïa phi baroh ki para bangeit ha ka kyrteng kaba thiang tam U Trai Jisu Khrist U Nongpynim jong ngi. Te ngi pdiang sngewbha ruh ïa phi baroh ki para bangeit sa shisien pat kiba ju ïasnoh kti lem bad ngi ka United Christian Faith Apostolic Church ha ka jingshakri U Trai man la ka sngi U Trai. Te ha kane ka por ruh ngin sdang noh ïa ka jingshakri ka jong ngi, ngan pule na ka ktien ka jong U Blei bad hadien nangta leit ha ka jingduwai ban pynkyntang ïa kane ka por. Te ngan pule na ka ktien ka jong U Blei kaba ngi lah ban shem na ka Jingpynpaw ka lynnong kaba 3 ka dkhot kaba 20. Bad kumjuh ruh sha ki Hebru ka lynnong kaba 10 ka dkhot kaba 22 ter ter. Ki ktien kiba ong kumne. Ha khmih nga ïeng ha ka jingkhang bad nga tied. Lada uno uno ruh un ïohsngew ïa ka ktien jong nga bad un plie ïa kata ka jingkhang, ngan wan rung hapoh ha u bad ngan ïa khawai miet lem bad u bad ma u lem bad nga. To ngin ïa wan hajan da ka dohnud ba shisha, ha ka jingsngew skhem, ha ka jingngeit ba la synreit ïa ki dohnud jong ngi na ka jingïatip lem basniew bad ba la sait ïa ki met jong ngi da ka um bakhuid. To ngin ïa bat skhem ïa kata ka jingphla, ka jingkyrmen jong ngi ba kan ym khih shuh. Namar ïa uba lah ban shaniah keiñ long uta uba la kular. Bad to ngin ïa pyrkhat ban ïa pynkhih paralok ïa ka jingïeit bad ka jingleh bha, khlem da ïehnoh ïa ka jingseng lang jong ngi hi kumba long ka rukom kiwei. Hynrei da kaba ïa kyntu paralok hi, bad khamtam katba phi ïohi kata ka sngi ba ka nang jan. Te da kine ki ktien ka jong U Blei kaba U Blei u ai hapdeng jong ngi ha kane ka sngi, to ngin leit lang ha ka jingduwai. Ko Pa jong ngi ba ha bneng, sa shisien pat nga wan ha khmat jong me ko Trai, kane ka sngi nga ainguh ïa me lyngba ka snam ka jong U Khun jong me U Jisu Khrist ba ngi lah keiñ ko Pa ban long kumne kumba ngi long keiñ ko Trai, ba ngi lah keiñ ko Trai ban shakri ïa me keiñ ko Pa ba kordor jong nga keiñ A Blei. Nga duwai keiñ ko Trai ba men kyrkhu keiñ ko Pa ïa kane ka jingïaseng naduh ba sdang ïa ka praise and worship bad kumjuh ïa u nongkren ïa ka ktien ka jong me. Kyrkhu keiñ ko Trai Jisu ba ïeit jong nga, shimti ruh kumjuh keiñ ko Trai ïa ki para bangeit baroh kiba don bynta keiñ Trai ban peit ïa kane ka channel na ka ïing ka sem ka jong ki. Kyrkhu ka jingim ka jong ki na ha kano kano ka jaka ba ki peit keiñ ko Trai Jisu. Don ryngkat bad me ka por ba nang sah, nga aiti ïa me, teng Jisu ngi duwai. Amen. Te ha kane ka por ba mynta pat ngin ïa leit sha ka jingïaroh bad ka jingmane ïa U Trai. Ngan aiti ïa ka por ha ka Shekinah Mountain Worshipper ban ïalam ïa ngi ha ka jingmane bad ka jingïaroh. Bad hadien nangta pat ngan aiti pat ïa ka por ha i nongkren ha kane ka sngi, i ba long i Evangelist Dithlet Nongsiej, ba in ïasam hapdeng jong ngi ka ktien ka jong U Blei. Ïaroh ïa U Trai. Ngi ainguh ïa U Blei ba ngi lah ïa ka ban ïaroh ban mane ïa ka kyrteng ka jong U Trai sa shisien pat. Bad ïa ka por ngi ainguh ba ngi don ïa U Blei ba khraw, U Blei ba tip lut shaphang jong ngi, U Blei ba tip ïa kaba mynnin, ïa kaba mynta bad ïa kaba lashai ka jong ngi. Ha kane ka por ngi leit ban pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong U Trai, ngin ïaroh ïa ka kyrteng ka jong U. Ngin rwai ïa ka jingrwai, You Know Everything About Me. You know everything about me. You know everything about me. You know Jesus, you know. I have a maker. He formed my heart before even time began. My life was in His hands. He knows my name. He knows my every thought. He sees each tear that falls, and He hears me when I call. I have a Father. He calls me His own. He'll never leave me, no matter where I You are the peace that guards my heart, my help in times of need. You are the hope that leads me on and brings me to my knees. Oh, for there I find you waiting, and there I find release. So with all my heart I worship, and unto you I sing, for you alone deserve all glory, for you alone deserve all praise. Father, we worship and adore you. Father, we long to see your face. For you alone deserve all glory. For you alone deserve all praise. Father, we love you and we worship you this day. You are the peace that guards my heart, my help in times of need. You are the hope that leads me on and brings me to my knees. Oh, for there I find you waiting, and there I find worship you. And we worship you this day. Father, we love you. And we worship you this day. Oh, Jesus, we worship you. We worship you, Jesus. Ïaroh ïa U Trai, te ngi ainguh ïa U Blei sa shisien pat ha kane ka step, ha kane ka sngi ngi lah ban wan sha phi lyngba jong kane ka jingshakri ha kane ka step. Bad ngi ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng bathiang tam U Jisu Khrist, Nongpynim bad Nongsiewspah jong ngi. Te ha kane ka por kaba mynta ngin ïa ïaid shaphrang sha ka ktien ka jong U Blei. Bad nga ngeit skhem ba U Blei un kyrkhu ïa ka jingim ka jong ngi haba ngi shahshkor bad katba ngin nang pynleit jingmut ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Te ka khubor kaba nga kwah ïa kaban ïasam ha kane ka step bad ha kane ka sngi ba mynta ka long shaphang ka jingsngewnguh ka jong ngi na ka bynta jong ki briew kiba don sawdong ha ka jingim ka jong ngi. Hooid, ha ka jingim ka jong ngi, ka jingsngewnguh nyngkong eh ka dei ïa U Blei, kumne ngi long bad kiei kiei baroh kaba ngi ïoh pdiang, kiei kiei baroh kaba jia ha ka jingim jong ngi, ngi tip ba ka dei ka jingpynïaid ka jong U Blei, ka dei ha ka jingthmu ka jong U Blei, ka dei kaba U Blei u don ryngkat, ka jingai ei ka jong U Blei ka jingim jong ngi, ba la map ei ki pop ka jong ngi, la thaw thymmai ka jingim ka jong ngi. Ka jingsngewnguh kaba nyngkong ngi tip bad kane ka long bad ka dei namar jong U Blei jong ngi uba long Nongpynim bad Nongsiewspah jong ngi. Hynrei ha kane ka step pat nga kwah ïa kaban wallam ïa ka khubor na ka bynta ka jingim ka jong ngi ka long ba ngin don ïa kata ka dohnud jong ka jingsngewnguh na ka bynta jong kita ki briew kiba don sawdong ha ka jingim ka jong ngi. Ki lah ban dei ki paralok parajor, ki lah ban dei ki bahaïing basem, ki lah ban dei ki nongïalam jong ngi, ki lah ban dei ki briew kiba don ha sawdong ka jingim jong ngi. Kine baroh khoit nga ngeit ki dei ka jingai ka jong U Blei. Kine baroh ka dei ka jingpynïaid ka jong U Blei kaba ngi don ïa ki ha ka jingim ka jong ngi. Te ha kane ka por ngin ïa ïaid ïa ka bynta kaba nyngkong eh kaba nga kwah ban ong ha kane ka por ka long ïa kaba ngi donkam ban don ka jingsngewnguh ïa U Blei na ka bynta jong kito ki briew kiba la ïalam ïa ngi sha U Jisu Khrist. Lane nga lah ban ong kita ki briew kiba la ïalap ïa ngi ïa U Jisu Khrist. Bad haba nga kren ïa kane ka bynta, ka pynkynmaw ïa ka jingim ka jong ngi ïa kaba nga ngeit iwei pa iwei na pdeng jong ngi. Bad nga lah ban ong ba bun na pdeng jong ngi, ngi poi sha U Jisu Khrist, ngi ithuh ïa U Jisu Khrist, ngi ïohsngew ïa ka jingïalap ïa ka gospel lyngba jongno re jongno. Ka lah ban dei ba ngi ïohsngew ha ka jingïalang hapoh madan, ha lynti syngkien, lane ka lah ban long ba don mano mano ba wan ha ïing jong ngi ïa kaban ïasyllok, lehse ka lah ban dei kaba ngi ïakynduh ïa ki ha kino kino ki jaka bad ki ïathuh ïa ngi shaphang U Jisu Khrist. Bad naduh kata ka khyllipmat ka jingim jong ngi kam long shuh kumjuh. Naduh kata ka khyllipmat kaba ngi la pdiang ïa U Jisu kum Nongpynim, ka jingim jong ngi ka long thymmai, bad kiei kiei baroh khoit ki jia long thymmai ha ka jingim ka jong ngi. Bad shisha ngan ong ïa phi, kane ka long kaba dei eh ïa kaba ngi kum ki briew ngi donkam ban phai sha ki snem kiba la dep, lane ki bnai kiba la dep, ban peit ïa kaei kaba U Trai u la leh bha, ban phah ïano re ïano ïa kaban ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei. Nga lah ban ong ngi long ki jaitbynriew kiba la kyrkhu, ngi long ki briew kiba la kyrkhu naba ha kine ki snem, ki spah snem kiba la dep, ïa kaba kine ki briew kiba, nga lah ban ong, napoh Ri Mihngi ki wan, ïa kine ki missionary kiba wan ïa kaban pynphriang ïa ka gospel. Bad dei lyngba jong ki, lyngba ka jingminot ka jong ki, lyngba ka jingaiti lut ka jong ki, ngi ïoh ïa ka gospel. Bad nga ngeit ba kane ka gospel ka wan sha ka ïing ka sem ka jong ngi, ka lah ban dei lyngba jong uno uno pastor, ka lah ban long lyngba jong uno uno nongïalap. Bad kane ka long kaba donkam ïa ka jingim ka jong ngi, ïa kaba ngi donkam ban ainguh ïa U Blei na ka bynta jong ki. Ha kane ka por nga pule na ka ktien jong U Blei na ka gospel Ïoannis ka lynnong banyngkong, ha ka dkhot kaba 40 bad 41 bad 42. Ki kyntien kiba ong kumne: U Andrew u para u Simon Petros u long uwei na kita ki arngut kiba la ïohsngew ïa u Ïoannis bad ki la bud ïa u. Une u la shem nyngkong ïa u para jong u hi u Simon, bad u la ong ha u, ngi la shem ïa u Messaïah kaba batai, u Khrist. U la wanlam, ruh ïa u ha u Jisu. U Jisu la khmih shai ïa u, u la ong, me long u Simon u khun u Jona, yn khot ïa me u Kephas, kaba long kaba batai u maw. Hangne ngi i ba u Andrew u wanlam ïa u Simon ha u Jisu ban pynithuh ïa u ha u Jisu. Haba ngi pule ïa ka history, lada ngi pule ka ktien jong U Blei, khamtam ïa ki gospel, ngin shem ba kane ka sngi kaba i ka jingïakynduh u Simon bad u Jisu. Ha ka poi ka por kaba une u Simon u la long uta u synran jong u Jisu Khrist, bad u la long uta u nongïalam uba khraw ha kito ki snem kiba nyngkong eh jong ka balang. Bad ki por kaba u Petros u long uta u nongïalam uba shitrhem, u long uta uba aiti lut. Bad haba ngi pule ki gospel, ngin shem bun sien ka kyrteng ka jong u Petros. Ba ngim lah ban len ïa kane ka jingshisha pat, u dei u Andrew uba wan ïalam hangne ïa u Simon sha u Jisu Khrist. Ba leh nga lah ban ong ba don na pdeng jong phi kiba la poi sha ka kyrdan kaba khraw eh, don na pdeng jong phi la trei ki kam missionary, don na pdeng phi la trei ki kam kiba khraw namar ka kam ka jong Blei. Phi la leit sha ka liang sawdong, ba phi la long jingkyrkhu ba bun ki mynsiem kiba kordor, ba Blei la rah ïa phi ïa kata ka kyrdan kaba shajrong eh. Bad nga ngeit, bad nga kyrmen skhem ba ka don beit ka jingsdang, ba don mano ruh mano ba la ïathuh ïa phi sha u Jisu Khrist. Bad nga kwah ban ong ïa phi kane ka khyllipmat, hato phi don ne em ka dohnud ka jingsngewnguh ïa U Blei na ka bynta jong kito ki briew kiba la ïathuh ïa phi shaphang u Jisu Khrist? Bad kane ka khubor kan pynkynmaw ïa ka jingim jong ngi barabor ba ngi donkam ban don ka jingsngewnguh ïa U Blei na ka bynta kum kita ki briew kiba la ïathuh ïa ngi ïa u Jisu Khrist, bad ka jingim jong ngi ka la long thymmai, bad kiei kiei baroh khoit ki long thymmai naduh ka sngi kaba ngi la ithuh ïa u Jisu Khrist kum u nongpynim bad nongsiewspah. Bad ha kane ka por nga kwah ban ong ruh kumjuh, ka jingsngewnguh kaba ar kaba ngi donkam ban sngewnguh ïa U Blei ka long na ka bynta kita ki briew, ym tang ba ki la ïalam ïa ngi, lane ki la pynithuh ïa ngi, lane ki la ïalap ïa ngi shaphang uta u Jisu Khrist. Hynrei ki don ki briew kiba shim khia ïa ka ban pynheh pynsan ïa ngi ha ka lynti ka jong U Blei. Kata nga lah ban ong ki nongïalam ha ka jingshakri kaba ngi don, ka lah ban long kita ki nongsharai, kiba long ruh kita ki kpa kiba ki long noh kum ki kpa kiba kynja mynsiem ïa ka ban shim khia ban bahkhlieh na ka bynta ka jingbha, ka jingsan ba kynja mynsiem ha ka jingim ka jong ngi. Bad ngi donkam ïa ka ban barabor ban sngewnguh ïa U Blei na ka bynta jong kita ki briew kiba ju wan ïa ka ban jngoh ïa ka jingim, ban visit ïa ka ïing ka sem ka jong ngi, ïa ka ban wan ban ïarap, ïa ka ban hikai, ïa ka ban pynsngewthuh ïa ngi ka ktien jong U Blei, ba ngin nang lah ïa ka ban san, ba ngin nang lah ban sngewthuh ïa ka ktien jong U Blei. Ka long kaba dei ïa ngi ba ngin don ka jingsngewnguh ïa U Blei na ka bynta jong ki. Ngin ym lah ban poi ha kano kano ka bynta. Don ka por kaba ki briew ki sngew ba ka dei ka jingstad lade, ki sngew ba ka dei ki lah lade, ki sngew beit ba ka dei ka jingnang, hynrei ngan ong ïa phi, U Blei u ju phah ïa ki briew kiba dei biang ïa ka ban long ka jingkyrkhu ïa ka jingim ka jong ngi. Bad kumta ngi donkam ïa ka ban don ka dohnud ka jingsngewnguh barabor ïa kita ki briew kiba la ïalam na ka bynta ka jingim ka jong ngi. Hooid, haba ngi pule ka ktien ka jong U Blei shaphang u Jisu Khrist, u la ïalam ïa kine ki synran bad nga lah ban ong ba ki la heh la san, ba ki la san ha ka jingngeit, ba ki la long ki nongïalam kiba khraw ban pynkhih ka pyrthei baroh kawei lyngba ka gospel. Hynrei sngewsih pat haba ngi pule ka ktien jong U Blei shaphang jong une u Judas Iskariot. Wat haba u la ïoh ïa uta u nongïalam uba dei biang, u nongïalam uba lah ban shaniah, u nongïalam uba stad, uba long u Jisu Khrist. Hynrei kat ïa u Jisu Khrist, haba ngi pule ka ktien ka jong U Blei ka ong ba tang na ka daw kine ki 30 tylli ki sbai rupa u la kloi noh wat ban die ïa u Jisu Khrist. Bad ka long kaba dei ïa ka jingim ka jong ngi, ïa kaba ngin nang ban burom ïa kita ki nongïalam jong ngi, ki nongsharai ka jong ngi. Kam pher ki long kumno, kam pher ki dei ki briew kiba kumno, hynrei tang kawei kaba ngi tip ba ka jingkynduh ka jong ngi ïa ki kam dei kaba shu jia ryngkat, hynrei ka dei kaba U Blei u la buh na ka bynta ka jingbha, na ka bynta ka jingsan kaba kynja mynsiem ha ka jingim ka jong ngi. Te kumta kane ka bynta nga kwah ban ong ngi donkam ban don ka jingsngewnguh ïa U Blei na ka bynta jong ki ruh. Lehse phi don ha ki kynhun bapher bapher, don na pdeng phi don ki nongïalam, don na pdeng phi don ki nongsharai, nang ban sngewnguh ïa U Blei na ka bynta jong ki. Nang barabor ïa ka ban sngewnguh ïa U Blei, ban ong Trai nga ainguh ïa me na ka bynta jong ki, bad duwai na ka bynta jong ki. Nga ngeit ba ka jingkyrkhu ka jong U Blei kan nang long ruh kumjuh ha ka jingim ka jong phi. Kumjuh ha kane ka khyllipmat nga kwah ban ong ïa kaba kum ki briew ngi donkam ban sngewthuh ba ngi lah ban long kumne ba ngi long. Ka dei kumba ong phi mynne pynkhong eh, ka dei ba U Blei bat skhem ïa ngi, ka jingai ei ka jong U Blei ka dap biang mynta ka jingim jong ngi. Hynrei ngim lah pat ban len ïa kane ka jingshisha. Ki don beit ki briew kiba ju duwai na ka bynta jong ngi, kiba ïasaid na bynta jong ngi. Ki don ki briew kiba shiteng miet, ki kyndit bad ki duwai na ka bynta jong ngi, ki sngewkhia na bynta jong ngi. Hooid lehse kim ïathuh lane kim shym la phone ban ïathuh ba ki duwai na bynta jong ngi, hynrei ha ka pyrthei kaba rieh, ryngkat bad ka jingjaw ki ummat, ki duwai ban ïasaid na bynta jong ngi bad ka ïing ka sem ka jong ngi. Bad kumta ngi lah ban long kumne ba ngi long, ngi ïaid na kawei ka jingjop sha kawei ka jingjop. U don ka por ngi kynduh ka jingtynjuh kaba ngi sngew ba ngim lah shuh. Hynrei hapdeng jong kata ngi lah ban ïaid lang bha bad ngi lah ban jop. Nga ngeit skhem ka dei ka kti ka jong U Blei bad ka long ruh kumjuh ba ki don ki briew kiba ju duwai na ka bynta ka jingim ka jong ngi. Barabor ngi donkam ban sngewthuh ïa kane ka jingshisha. Haba ngi pule ka ktien jong U Blei ha ka kitab Exodus ha ka lynnong kaba 17 dkhot ba 8 ter ter. Ka Baibl ka ïathuh ka ong ba la don ka thma hapdeng ka jaitbynriew Israel bad kumjuh ruh bad kine ki nong Amalek. Bad ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ka ong ba une u Joshua u ïaleh ïa ka thma, u la jied ki shipai ban ïaleh ïa ka thma. Hynrei ka Baibl ka ïathuh ruh kumta na ka ktien ka jong u ka ong ba une u Moses u la kiew hajrong lum ban rah ki kti. Ong ka Baibl katba u nang rah ki kti, ki lah kine ki nong Israel. Hynrei kum u briew u sakhrai ki kti, sakhrai ki kti bad u kum pynhap ïa ki kti na ka daw ba sakhrai. Bad ha ka por ba pynhiar ki kti ka jong u, ong ka Baibl ki lah kine ki nong Amalek. Bad ha kum kata ka por ka ktien jong U Blei ka ong ba wan u Aaron bad u Hur ki kyrshan ïa ka kti na kawei ka liang ka mon bad na ka liang ka diang. Bad katba une u Moses u dang rah ïa ki kti, ong ka ktien ka jong U Blei ïa kaba u Joshua u jop ïa kane ka thma. Bad haba ngi pule kane ka ktien ka jong U Blei ngi lah ban sngewthuh, hooid, u Joshua u sngew kane ba ka dei ka bor ka jong ki shipai, ka jinglah jong ki ïa kaban ïaleh tyngeh ba ki jop ïa ka thma. Hynrei ngim lah pat ban len ïa kane ka jingshisha ba don kiba long kum u Moses ïa kaban rah ki kti, kaba kren shaphang ka jingïasaid, kaba kren shaphang ka jingduwai. Bad kumta u Joshua u jop ïa ka thma. Ka lah ban long ruh kumjuh ha ka jingim ka jong ngi. Ka don ka por kaba ngi kynduh ïa ka jingtynjuh, ka don ka por ngi kynduh ïa ka jingeh ha ka ïoh ka kot, ha ka business, ha ka jingtrei, ka ïing ka sem. Lehse ngi lah ban kynduh ka jingeh ha ki bynta kiba pher bapher. Bad ka don ka por haba ngi ïathuh ïa ki briew kiba duwai, ki briew kiba ngi lah ban shaniah ba ki lah ban ïaduwai, ban ïakyrshan. Ka don ka por kaba ki duwai khlem da man thait, ki ïai duwai bun bun taïew, bun bun bnai, bad don ka por ki snem ki ïai duwai ba ïai kyrshan na ka bynta ka jingim jong ngi. Bad kumta nga sngewthuh, kumta ngi sngewthuh ïa kaba ngi ïoh kane kata ka jingaiei ba ngi lah ban jop ïa kaba ngi nang lah ban ïaid shaphrang. Kumta ko ki briew ka jong U Blei, nga kwah ban ong ha kane ka por ba ngim dei ïa kaban klet ïa kane kawei. Barabor ngi donkam ban don ka dohnud jong ka jingsngew ïa U Blei na ka bynta jong kito ki briew kiba ju kyrshan ïa ngi ha ka jingduwai. Ka don ka por haba ngi kynduh jingeh, ngi phone ïano ïano, lehse ki paralok, ka lah ban dei ki nongïalam, ka lah ban dei ki pastor, ka lah ban dei ki nongsharai, ngi phone ïa ki ha ka por ba ngi kynduh jingeh. Bad haba ngi ïoh ïa ka jingjop, haba ngi la ïoh ïa ka jingpynkhiah, haba ngi la ïoh ïa ka jingpyllait, haba ngi la ïoh ïa ka jingjop, ngim dei ïa kaban klet, hynrei ngi donkam ban ong, Trai, nga ainguh ïa me ha ka por kaba dei biang, me phah ïa kito ki briew, me phah ïa kito ki paralok ïa kaban ïa duwai ryngkat, ïa kaban ïa kyrshan ryngkat, ban ïa kit lyngkor ha ka jingduwai. Te ko ki briew ka jong U Blei, ka long kaba dei ïa ngi ba ngin donkam ban don ka jingsngewnguh ïa U Blei na ka bynta jong kita ki briew kiba don sawdong jong ngi, kiba ngi peit, kiba la ïalam ïa ngi sha U Jisu Khrist. Kiba ar, kiba la pynheh pynsan ïa ngi, kiba la hikai ïa ngi, kiba la ïalam ïa ngi ha ka lynti ka jong U Blei. Kaba lai, kine ki paralok ne ki briew kiba don sawdong jong ngi, ban ïa duwai, ban ïa said na ka bynta jong ngi. Ha kane ka por ngin ïa peit sa khyndiat, ha kane ka por ngi donkam ban don ka dohnud jong ka jingsngewnguh ïa U Blei na ka bynta jong kita ki briew kiba la ïarap ïa ngi ha kaba dei bad ka kam ka jam. Don ka por kaba ngi ïoh ïa ka kam ka dei lyngba ka jingïathuh jongno re jongno, lyngba ka jingïarap jongno re jongno. Bad ynda U Blei u la kyrkhu, ka don ka por kaba ngi kum ki briew teng teng ngi klet ïa ka jingleh bha jong ki briew. Kata ka dei ka jinglong briew teng teng. Don ka por ngi kum klet ïa kaban sngewnguh, ban don kata ka jingsngewnguh ïa ki briew kiba la ïarap ïa ngi. Ha kane ka por lyngba jong ine i bynta nga kwah ban pynkynmaw kaei kaba jia ha ka ktien ka jong U Blei, ha ka kitab Genesis ka lynnong kaba 41, ka Baibl ka ong ka dkhot ba 9 ter ter. Ngin ym pule kat sa shim ka por. La ong ba ha kum kata ka por ba une u syiem u Pharaoh uba la phohsniew ïa ka jingphohsniew, Shaphang kita ki hynñiew tylli ki masi kiba sngaid, kiba raikhoh, bad kumta kita ki jingphohsniew ki la pynlong ïa u ban sngewlyngngoh, ban sngewpisa ïa kaba ym nang shuh ban leh kumno kumno, la khot ïa ki riewstad, la khot ki nongleh bor tam ban batai ïa kata ka jingphohsniew, hynrei ym don mano mano ba lah ban batai. Bad ha kum kata ka por ka ktien jong U Blei ka ong ba une u nongrah khuri jong u syiem Pharaoh u la kynmaw ïa ka kyrteng ka jong u Joseph. Haba ngi pule ïa ka ktien jong U Blei ka ong kumno, ynda kumta u rangbah ki nongrah khuri u la kren ha u Pharaoh, u ong, mynta shisha nga da kynmaw ïa la ka jingleh duna. Hangne une u nongrah khuri u kynmaw ïa ka kyrteng ka jong u Joseph. Ba dei u Joseph uba long uta u nongbatai ïa ka jingphohsniew, uba don ïa kata ka jingai ïa ka ban batai ïa ka jingphohsniew, uba don ïa ka jingstad ka jong U Blei ban batai ïa ka jingmut jong ka jingphohsniew. Kumta u la pynmih ïa ka kyrteng u Joseph. Wat la u don hapoh byndi, u dei u Hebru, u don hapoh byndi, hynrei une u nongrah khuri la pynmih ka kyrteng ka jong u Joseph ha khmat jong u syiem Pharaoh. Ynda la batai kiei kiei baroh, ka ktien jong U Blei ka ong ba Pharaoh u la khot, u la phah khot ïa u Joseph sha ka ïing syiem, sha kane ka ïing ka jong Pharaoh. Bad hangta u Joseph u la ïoh ban batai ïa ka jingphohsniew, ka jingmut jong ka jingphohsniew jong Pharaoh. Bad shisha ki la long kumta kiei kiei baroh. Bad ka ktien jong U Blei ka ïathuh ka ong ba naduh kata ka khyllipmat u Pharaoh u la ai u Joseph ka kyrdan kaba hajrong eh, kaba nga lah ban ong la long kumwei na ki nongsynshar ha kane ka ri Egypt. Bad lyngba jingine bynta nga kwah ban ong ha ka jingim ka jong ngi, ki ju don beit ki briew kiba ju ïarap ïa ngi. Ka lah ban dei ha ka business ka jong ngi kaba ngi trei, lane ka lah ban dei ha ka kam jingshakri kaba ngi trei, ka lah ban dei ha ka kam, lehse ka lah ban dei ki company, ka lah ban dei ki kam sorkar, ka lah ban dei ki kam hikai skul, ka lah ban dei kino kino ki kam. Ki don ki briew kiba ngi kynduh ïa ki tang shi khyllipmat, hynrei ki ïathuh ïa ngi shaphang ka kam ka jam. Ka don ka por ki introduce ïa ngi ïa kano kano ka company lane kano kano ka bynta, lane ki ïalam ïa ngi ïa ka ban trei ka kam ka jong U Blei, lane ka lah ban long ki ïalam ïa ngi ïa ka ban trei kano kano ka bynta. Bad nga kwah ban ong hangne ba nga ngeit skhem ba don na pdeng jong phi, phi ïoh ïa kano kano ka kam, ka dei lyngba ka jingïarap jong no re jong no, ka jingleh bha jong no re jong no. Bad ki la don kata ka mynsiem ïa ka ban ïarap, ïa ka ban ïathuh ïa phi, lane ban ïalam ïa phi ha kano kano ka jaka trei, ïa ka ban ai ïa phi ïa ka kam kaba katkum kata ka jingdonkam ka jong phi. Te kumta ha kane ka por, haba nga peit ïa kane ka bynta, ka long kaba dei ïa ngi ba ngin don ka dohnud jong ka jingsngew ïa U Blei na ka bynta jong kita ki briew kiba la ïarap ïa ngi ruh kumjuh ha kaba dei bad ka kam ka jam. Ngin ym lah ïa ka ban shu ong ba kane baroh khoit ka dei kaba nga ïoh hi. Ngan ong ïa phi, ka don ka por haba ngi duwai, U Blei u phah ïano re ïano ïa ka ban long ka jubab na ka bynta kata ka jingduwai kaba ngi duwai. Te kumjuh ha kane ka por, ban ym shim ïa ka por, ngin ïaid shuh shuh shakhmat sha kawei, sha kane ka bynta kaba ngin ïa peit ïa kaba ka long kaba dei ïa ngi ba ngin don ka jingsngewnguh ïa U Blei na ka bynta jong kita ki briew kiba don ïa ka ban ïarap. Lehse ka lah ban dei kiba ïarap ka kam ha ïing, ka lah ban dei kita ki briew ba don hapoh jong phi ïa kaba kiba trei ki company, lane ka lah ban dei ki briew kiba trei ïa kano kano ka jingtrei kaba hapoh jingpeit ka jong phi. Bad shisha ngan ong ïa phi, ka long kaba dei ïa ka ban don ka jingsngewnguh ïa U Blei na bynta jong ki. Ngan shu ai phi ka nuksa, haba ngi pule ka ktien ka jong U Blei, 2 Syiem ka lynnong kaba 5, ka dkhot ba nyngkong ter ter, la ïathuh shaphang jong uwei u briew uba kyrteng u Naaman. Ong ka ktien ka jong U Blei ïa kaba une u long u shipai, u long u briew uba khraw, ngeit u don ïa ka kyrdan kaba khraw. Bad haba ngi pule kane ka ktien ka jong U Blei, ka ïathuh ïa ka jingim ka jong ngi ïa kaba la don ha ka ïing ka jong u kata kawei ka shakri kaba dei napoh Israel. Ka ktien jong U Blei ka ong kumno, haba ka peit ïa une u briew uba kyrteng u Naaman, uba dei u shipai, uba dei uba don ka kyrdan, uba don burom. Hynrei une u Naaman, ong ka ktien jong U Blei, u long ba pang ñiangthohlieh. U pang ñiangthohlieh. Ka lah ban long ka jingpang kaba shyrkhei. Ka lah ban long ka jingpang kaba pynjynjar ïa u. Bad ha kum kata ka por, kane ka briew kaba dei tang ka mraw, ka lah ban long tang ka shakri, ong ka ktien jong U Blei, kaba shakri ka tnga ka jong u Naaman. Hynrei haba ngi pule ka dkhot ba 3 ka ong kumne, ka la ong te ha la ka dohnud, a ban da u kynrad jong nga u don u nongïathuhlypa ha Samaria, to un da pynkhiah ïa u ha u ñiangthohlieh jong u. Ka dei tang ka shakri, hynrei ka don ka jingsngewkhia pat na ka bynta jong u Naaman ïa ka ban ïathuh ïa u, a lada une u kynrad jong ngi u don hapoh Samaria ryngkat bad une u Elisha, u prophet jong U Blei, u nongïathuhlypa jong U Blei, un da pynkhiah ïa u na ka jingpang ñiangthohlieh. To ngin shim ine i bynta khyndiat ba ngan ong ïa phi ba une u briew u pyrshang ban wad ïa ka jingïarap. Mano bym wad ïa ka jingpynkhiah, mano bym wad ïa ka jingïarap? Hynrei nga mutdur ïa kane kawei, um ïoh nangno nangno. Hynrei dei haba wan kane ka mraw, haba wan kane ka briew, ki ïathuh. Bad haba ngi pule kane ka lynnong, ngin shem ba la leit, ba la shem ïa une u Elisha. Bad ka ktien jong U Blei ka ong ba la leit ban sum ha kata ka wah Jordan hynñiew sien hynñiew wat, ba la pynkhiah ïa u, ba la ïoh ïa ka snieh doh kaba thymmai. Bad nga lah ban ong hangne ba ka jubab jong ka jingdonkam jong u, ka jubab jong ka jingangnud ka jong u, ka jubab kaba u wad ha ka jingim ka jong u, u shem ym lyngba jong kino kino ki doktor lane ki nongsumar. Haba ngi pule kane ka bynta, lane um shym la shem ka jingïarap nangno nangno, nangno ka jaka, nangno ka ri, hynrei u shem ïa ka jingïarap ym na ki riewstad, na ki briew kiba don ïa ka spah ka burom, hynrei u shem ïa ka jingïarap lyngba jong kane ka briew kaba dei tang ka mraw. Bad hangne ngi lah ban ong ba ka long kaba dei ka jingim jong ngi ban don ka jingsngew ïa U Blei ïa kita ki briew, wat kiba don ha ki ïing ki sem jong ngi kiba ïarap ïa ki kam. Ka don ka por kaba don shibun ki briew kiba kren ki kyntien kiba khor, ki don shibun ki briew kiba kren ki kyntien ba long tohmet ïa ki nongtrei ki jong ki, kiba don hapoh jong ki, kaba kim don ka jingsngew. Hynrei ba ngi pule kane ka bynta, nga lah ban ong hangne, wat kita ki briew kiba don ha ka ïing ka sem jong ngi ban ïarap, ngi donkam ïa ka ban sngewnguh ba dei U Blei ba phah na jong ki. Hato ngi ju don ka don jingsngewnguh ban ong ïa ki, hato dei lyngba ka jingwan ka jong phi nga la lah ïa ka ban leit ka jingïaseng ha ka por kaba dei, lyngba ka jingdon jong phi nga la lah ban beh sha ka jingtrei ha ka por kaba dei, lyngba ka jingdon ka jong phi, ka jingïarap jong phi ban ïarap shet, ban ïarap sait, ban ïarap khlieng, ka la pynlah ïa nga ïa ka ba ngan leit sha ka kam ha ka por kaba biang, nga la poi sha office ha ka por kaba dei. Hato ngi ju don mo kum kita ki kyntien jong ka jingsngewnguh ïa U Blei na ka bynta jong kita ki briew kiba ïarap? Ka don ka por kaba ngi ki briew teng teng la kap matlah noh, teng teng ngim don kata ka dohnud ka jingsngewnguh ïa kita ki Blei na bynta jong ki briew kiba don sawdong jong ngi. Ngan ong phi, kata hi ka dei kaba U Blei u shem sngewbha kein ha ka jingim ka jong ngi. Te haba ngi pule kane ka ktien ka jong U Blei, ka ïathuh ruh ïa ngi shaphang jong u Joseph uba dei u mraw, u la poi ban trei ha ka ïing ka jong Potiphar. Ong ka ktien ka jong U Blei ba la kyrkhu ïa ka ïing ka jong Potiphar naduh kata ka por kaba u Joseph u la shim ïa ka bynta ban peit ïa ka ïing ka jong Potiphar, ban shakri ha ka ïing ka jong Potiphar. La kyrkhu, ong ka ktien ka jong U Blei, Potiphar lyngba ka jingim ka jong u Joseph. Bad shisha nga lah ban ong ha kane ka por, ka don ka por ïa kaba ki jingdonkam ha ka jingim ka jong ngi ka wan lyngba jong ki briew kaba ngi ngim poi pyrkhat, ki briew kiba ngi peit lehse ki bym don ïa ka jingnang jingstad, ki briew ki bym don ïa ka kyrdan ka burom, ki briew da peit ïa ki i kaba kim don ïa kata ka jinglah. Hynrei ngan ong ïa phi ba ka jingwan jong ki, kita ki briew, kan ym dei kaba shu wan da kaba shu jia ryngkat, hynrei nga ngeit skhem ba ka dei ka jingphah ka jong U Blei. Te kumta ngi donkam ban don ka jingsngewnguh ïa U Blei na ka bynta jong kum kita ki briew ruh, ba ngim dei ïa ka ban leh tohmet ïa ki, ban kren tohmet ïa ki, ne ba ngin leh sniew ïa ki, hynrei ka dei ïa ngi ïa ka ba ngin nang ban burom. Ta ka daw lyngba kane ka ktien ka jong U Blei ka hikai ïa ngi ba ngin nang ïa ka ban burom ïa ki briew kiba don halor jong ngi, ba ngi donkam ban nang ban burom ïa ki briew kiba don hapoh jong ngi. Da ba ngi nang ban sngewnguh ïa U Blei na ka bynta jong ki, U Blei shisha un da kyrkhu ïa ka jingim jong ngi. Ngan ong ïa phi, kam don jingmyntoi lada ngi nang ban sngewnguh ïa U Blei tang ka jingkyrkhu kaba U Blei u la kyrkhu ïa ngi. Hynrei lada ngim nang ban burom ïa kita ki briew kiba don sawdong jong ngi, lada ngim nang ïa ka ban sngewnguh ïa U Blei na ka bynta jong ki, ngan ong ïa phi, ka pynsngewsih shikatdei eh ïa U Blei. Bad ka bynta kaba khatduh kane ka por kaba nga lah ïa kaba ngin batai lada ba ngin ïa peit ha kane ka por, ka long shaphang ba ngi donkam ban don ka jingsngewnguh ïa U Blei na ka bynta jong ki kmie ki kpa bad ki met ki para bad ki ba ïing ba sem kiba don sawdong ka jingim ka jong ngi. Ngi donkam ban nang ban burom ïa ki. Don ka por kaba ki briew kim sngewthuh ba kine ki jingai ki dei ki jingai kaba kyrpang eh ka jong U Blei. Kumba ka ktien jong U Blei ka ong, Jakob ka lynnong ba 1 dkhot ba 16 ka ong ba ngim, ko kiba hep ba ngi ba nym sngewthuh bakla noh ba ka jingai babha, ba ka jingai kaba janai ka wan na U Blei U Kpa jingshai. Bad nga kwah ban ong ha kane ka por, baroh kita ki jingdon kiba don sawdong ka jong ngi kam dei kaba shu jia ryngkat. Don shibun ki briew ki ong, balei nga ïoh i mei i pa ba long kumne, balei nga ïoh ki met ki para ba long kumne. Hynrei ko ki briew ka jong U Blei, bad kiwei ki sngap ïa kane ka jinghikai, ïa kane ka jingkren ha kane ka khyllipmat kaba mynta, kam pher ki kmie ki kpa jong phi ki long kumno, kam pher ki met ki para jong phi ki long kumno, tang kawei nga kwah ban ong phi, burom ïa ki. Ka long kaba dei ïa ka ban burom ïa ki, ïa ka ban ym ainia, ban ym kren pyrshah, ban ym kren ki kyntien kiba sniew, ki kyntien kiba pynmong, naba don shibun ki briew kim nang ban kheiñkor ïa kiei kiei baroh katba ki dang don ha ka kti ka jong ki, katba ki dang don kita ha sawdong ka jingim jong ki. Dei tad haduh ba kim don shuh na kane ka pyrthei, dei hangta ki sdang ban ong, ni nga sngew miss, ni nga sngew duh. Don ka por ki briew kim nang ban kheiñkor katba ki kmie ki kpa ki dang don sawdong jong ki. Don ka por kim nang ban kheiñkor ba ki hynmen ki para ki dang don sawdong jong ki. Kane ka long kaba dei ban burom ïa ki, ïeit ïa ki. Bad Ka long kaba dei ban sngew ïa U Blei na ka bynta jong ki. Don shibun ki briew ïa kaba don shibun ki khynnah samla, don shibun ki briew ki la poi sha ka kyrdan, ki la sngewtynnat ba ki la poi sha ka kyrdan, ki la ïoh ïa kaei kaba ki khmih lynti, ki la ïoh ïa ka kam kaba ki kwah. Ba ka don ka por pat kata ka jingstad ba ki don ka pynlong ki ba kim nang shuh wat ban burom ïa ki kmie ki kpa. Ki kheiñ ba ki kmie ki kpa ki dei kiba bieit, ki kmie ki kpa ki bym nang bym stad, ki bym tip ïa kiei kiei baroh. Haba kren ma ki, teng teng ki pynphai ktien, don kaba ba kren ma ki kim kohnguh shuh. Bad kata ka nang ïa phi, da kaba ngi kren bym dei ki kmie ki kpa, da kaba ngi sait lah, da kaba ngi kren ki kyntien bym dei, ka nang ïa phi ka long kaba ngi ñiewbeiñ ïa U Blei ba ai ïa ngi ïa kita ki kmie ki kpa, lane ki men ki para, lane kita ki bahaïing basem kiba don sawdong lyngba ka jingim ka jong ngi. Te ha kane ka por, shuwa ïa kaba ngan pynkut, kane ka long ka jingpynkynmaw ha kane ka por na ka bynta ka jingim jong ngi. Barabor ngi donkam ban don ka dohnud jong ka jingsngewnguh ïa U Blei na ka bynta jong kita ki briew kiba don sawdong ka jingim jong ngi. Nga lah ban ong ha kane ka por ïa kaba ki don shibun kiwei kiwei pat ki bynta, hynrei ngin ym lah ïa ka ban peit lut ha kane ka khyllipmat. Hynrei kane ka long ka bynta kaba U Blei u buh ha ka jong nga ïa kaba ngin nang ban sngewnguh ïa U Blei. Hato phi ju don em kata ka jingdohnud, ka por kaba phi don ka dohnud jingsngewnguh ïa U Blei, phi pyrkhat ha lade, phi shong khusan marwei, phi ong, ni nga ainguh ïa U Blei namar jong i mei i pa, ni nga ainguh ïa U Blei namar jong ki kiba la pynheh pynsan ïa nga, ki la trei shitom, ki la minot ïa ka ban phah skul ïa nga, ban ai nga ka jingnang jingstad, kiba la sneng, kiba la kraw, kumne nga long dei na ka daw jong ki. Hato phi ju sngewnguh ïa U Blei namar jong kita ki briew kiba la ïathuh ïa phi shaphang U Jisu Khrist, ïa kaba lada ngim don ïa U Jisu, kata ngi la don ha ka jingdum, ngim tip kumno ngi ïaid, kumno ngi im ha kane ka pyrthei. Hynrei lyngba jong ki ngi la ithuh ïa U Jisu, ngi la ithuh ïa ka jingshai, ba ka jingim kiei kiei baroh ki long thymmai, ba ngi don ka jingkyrmen jong ka jingim kaba bymjukut. Hato ngi ju don ka jingsngewnguh ïa U Blei na ka bynta jong ki? Hato ngi ju don ka jingsngewnguh namar jong kita ki briew kiba kloi ïa ka ban ïarap ïa ka jingim jong ngi ha ka por ba ngi donkam, ki ju ïarap ïa ngi, kiba ju kyrshan ïa ngi ha ka jingduwai? Hato ngi ju don mo ka dohnud jong ka jingsngewnguh? Nga kyntu kane ka khyllipmat kaba mynta, lada long kaba lah, sdang ïa ka ban sngewnguh ïa U Blei na ka bynta jong ki. Bad don ka por kaba phi lah ban phone ïa ki ban ong, khublei shibun ïa ka jingkyrshan jingduwai jong phi, khublei shibun ïa ka jingai jingmut jong phi, khublei shibun ïa ka jingpynheh pynsan jong phi, khublei shibun ïa kaba nga long kumno ba nga long, ka dei ka jingïarap ka jong phi, ka jingai mynsiem ka jong phi, ka jingkyntu ka jong phi. Nga la dei ïa ka ban kyllon, nga la, sorry, nga la dei ïa ka ban kyllon, nga la dei ïa ka ban ur, nga la dei ïa ka ban phai dien, nga la dei ïa ka ban sakma. Hynrei ha katu ki por phi la wan ban ïarap ïa nga, phi la wan ïa ka ban kyrshan ïa nga, phi la wan ïa ka ban hikai ïa nga. Kumne nga long, nga ïaid kumne. Hooid, ka dei ka kti ka jong U Blei. Hynrei khublei shibun phi la don sawdong ïa ka jingim jong nga. Khublei shibun ïa ka jingïarap jong phi ha ka kam ïing. Lehse ki lah ban dei tang ki nongtrei kynta, ki la ïarap ïa ka ban sait jaiñ, ïarap ban khlieng. Ki lah ban dei ki briew ba trei ba sah ha ka ïing ka sem jong phi. Ki lah ban dei kita kiba trei hapoh jong phi, ki kam business, ki kam, kine ki kam kiba la kyrkhu, phi sngewthuh la kyrkhu ïa phi. Phi la ïoh ban leh kiei kiei ki kam kiba donkam ban pyndep. Na ka daw ba ki don kine kiwei kiba hapoh jong phi kiba ïarap, hato phi ju sngewnguh ïa U Blei ne em na ka bynta jong ki? Long kumba long kawei ka jingïathuhkhana, long ba don uwei u briew. Ka long tang kum ka jingpynkynmaw ha kane ka por ba la don uwei u briew uba don hapdeng kata ka jingshlei um, ïa kaba u don ha kata ka ïing ha tnum. Bad kane ka um ka la nang dap, la nang dap. Bad kumta kaei kaba u i, ka i sa tang ka jingduh jingkyrmen, u i sa tang ka jingïap kaba ap ïa u. Kumta u la duwai. Bad ha kata ka jingduwai u la duwai ïa kaba U Blei un ïarap, un phah ïa ka jingïarap. Bad U Blei un ïarap ïa ka jingim jong u ban pyllait na kata ka jingshlei um. Ha kum kata ka por la wan kane ka lieng. Ynda la wan kane ka lieng, bad kine ki briew ki la pyrta, "Ei bah, shim une u tyllai, wan shim kane ka tube, ngin ïarap ïa phi, wan kloi shane shane, namar kane ka um ka la nang shlei, nang shlei, phin sa ïap, phin sa ïap jyllop." Hynrei une u briew u kyntait, u ong, "Em, em, ngam kwah ba phin wan ïarap ïa nga, nga kwah ba U Blei un wan ban ïarap ïa nga." Bad ha kata ka por long ba u la duwai biang, "A Blei, isynei ïa nga, nga la jan ïap jyllop ha kane ka por, ïarap ïa nga, lada mem ïarap, Trai, ngan sa ïap jyllop." Ha kata ka por ka wan sa kane ka helicopter. Ynda la wan, kine ki briew ki la pyrta, ki la ai u tyllai, ong, "Shim une u tyllai, ngin ïarap ïa phi. Bad shim une u tyllai, ban snoh une u tyllai, ngin tan ïa phi ban rah ïa phi sha ka jaka kaba, shapoh Ryngkew, sha ka jaka kaba phi lah ban lait im." Ha kum kata ka por u ong, "Em, em, ngam donkam ïa ka jingïarap jong phi, nga kwah ba U Blei hi un wan ban ïarap." Bad ha kum kata ka por, kane ka jingïathuhkhana ka long kum ka jinghikai. Kane ka jingïathuhkhana ka ong ba ynda ha kata ka por, kane ka jingshlei um ka la nang shlei shlei bad u la ïap jyllop hangta. Ynda u la ïeng ha khmat ka jong U Blei, u la khñium bad u la thnum haduh katta katta, u la buh jingkylli, "A Blei, nga la duwai ïa me, hynrei balei mem shym la ïarap? Balei mem shym la jubab ïa ka jingduwai ka jong nga? Balei mem shym la jubab?" Bad U Blei ha kata ka por u ong kumno, "Ko khun, nga la jubab ïa ka jingduwai jong phi. Ha ka khyllipmat kaba phi la duwai, nga la jubab ïa phi. Ngam shym la pynslem, nga la phah ïa ka lieng kaba nyngkong, hynrei kata phi la kyntait. Wat la katta ruh nga la phah ïa ka jingïarap kaba ar, kata ka long lyngba jong helicopter. Hynrei phim shym la pdiang, phi la kyntait, te sa kumno pat ngan ïarap ïa phi. Ba ha kata ka por ka long noh kum ka jingbabe na ka bynta jong une u briew. Kata ka long tang ka jingïathuhkhana, ka long tang kum ka nuksa ïa kaba nga lah ban ong. Ka don ka por kaba ngi duwai ïa kano kano ka jingduwai, bad ngan ong ïa phi, U Blei u ju phah ïa ka jubab lyngba jong no jong no. Tang ba bun sien teng teng ngim sngewthuh. Duwai ïa kata ka jingduwai ïa kaba U Blei un phah ïa ka jingïarap. Hynrei ka don ka por kaba U Blei u phah ïa ki briew kiba don sawdong jong ngi, hynrei ngim nang ban sngewnguh. Bad ka don ka por ngi duwai shi duwai, duwai shi duwai, hynrei ngim nang ban sngewnguh ïa U Blei ïa kita ki briew kiba wan sawdong jong ngi ban ïarap ïa ngi, ban ïaram ïa ngi, ban pyni ïa ngi ka lynti. Don ka por ngi kheiñ beit ïa ki bym nang, ki bym ler, ki bym sngewthuh ba dei tang U Blei uban ïarap ïa ngi. Hooid, ngi tip ba dei U Blei mo uba lah ban ïarap, hynrei u jubab, u ïarap lyngba jong no jong no. U ju phah ïa ki briew ba don sawdong jong ngi. Te kata nga kwah ban ong ha kane ka por ba kino kino ki briew kiba phi ïakynduh sawdong jong phi, kam dei kaba shu jia ryngkat. Ka don ka jingthmu kaba na shalyndet kaba phi kynduh ïa kita ki briew, phi ithuh ïa ki briew. Hooid, ka lah ban long ka jingïaid lynti, ka lah ban don ka jing, lehse ka jing, ka lah ban don ka shibun ka jingïakynduh, ka jingïashem. Hynrei tang kawei nga kwah ban ong ïa phi, ki don shibun kiba long kum ka jinghikai ka jingim jong ngi, ka lah ban long shibun kaba long kum ka jingïarap ïa ka jingim jong ngi, ka jinghikai ka jingim jong ngi. To ki briew ka jong U Blei ba baroh na pdeng jong ngi ba don ha kane ka bynta ïa kaban sngap kane ka khubor, phi ba don ha ïing ha sem, lyngba kane ka jingsngap jong phi kane ka khubor, ai ba phin don ïa ka dohnud jong ka jingsngewnguh ïa U Blei na ka bynta jong kita ki briew ba don sawdong ka jingim ka jong phi. Sdang ban sngewnguh ïa U Blei. Lada phim pat ju nang ban sngewnguh ïa U Blei na bynta jong kita ki briew, lada phim pat ju ong khublei shibun A Blei na ka bynta jong kita ki briew ba don sawdong jong phi, sdang ha kane ka step, sdang ha kane ka sngi ban ong, Trai, nga ainguh ïa me na ka bynta jong ki. Kam pher ki long kumno, hynrei tang kawei, ki la wan ha ka jingim jong nga ryngkat bad ka jingthmu ka jong me. Ka lah ban long shipor, ka lah ban long bun snem, ka lah ban long katno katno, hynrei tang kawei nga kwah ban ong ïa phi, kiei kiei baroh khoit ki dei kaba U Blei hi u don ka jingthmu. Lada ngi ngim lah ban sngewthuh lut baroh, hynrei tang kawei ngan ong ïa phi, ka don ka jingthmu kaba khraw ha ka jingim jong ngi. Te lyngba kane ka ktien ka jong U Blei, to ngin leit ban pynlong lang ka jingduwai. Ban ong, Trai, ngin ainguh ïa me ïa kiei kiei baroh kaba me la leh, A Blei, ha ka jingim jong nga lyngba jong ki briew kiba don sawdong ha ka jingim jong nga. To ngin pynlong lang ka jingduwai ha kane ka por, ha kane ka step kaba mynta. Ko Pa ba bneng, ngi ainguh ïa me namar kane ka por kaba ngi ïohsngew, la pynsngew ïa ngi kane ka ktien ka jong me. Bad nga ngeit kane ka khubor ka lah ban long namar jong no jong no kane, ko Trai. Bad nga ngeit kan, Trai, kan long namar jong baroh kumjuh kiba sngap ïa kane ka khubor, ïa kaba ngin nang barabor ban don ka dohnud jong ka jingsngewnguh namar jong kita ki briew kiba don sawdong jong ngi. Ngi ainguh ïa me namar jong kita ki briew kiba la ïalap ïa ngi ïa U Jisu Khrist, kiba la ïalap ïa ka ktien ka jong me, kiba la ïalap ïa ka gospel. Kumne ngi long kane, ko Trai, ka dei na ka daw jong ki. Ngim lah ban len ïa ka jingshisha, dei lyngba jong ki ngi la ithuh ïa me. Khublei shibun Trai, me phah ïa ki, ki briew kiba dei kane, Trai, ïa kaban ïalam ïa ngi, ban pynheh pynsan ïa ngi ha ka lynti ka jong me. Khublei shibun, ngi burom ïa ki, ngi ïeit ïa ki, kyrkhu ïa ki kane, ko Trai, da ka jingkyrkhu Blei jong me. Ngi ainguh ïa me namar ki kmie ki kpa, ki hynmen ki para kiba me la ai ïa ngi kane, Trai. Ngi burom ïa ki, ngi ïeit ïa ki, ngi sngewnguh ïa me namar jong ki briew baroh kiba don sawdong kane, ko Trai, ka jingim jong ngi. Ngi ainguh ïa me namar jong ki briew ruh kumjuh kane, ko Pa, kiba ju duwai, kiba ju kyrshan kane, ko Trai. Bad nga ngeit skhem kane, ko Trai, ngi don la ki jong ki jong ki jingïashem, hynrei Trai, ngi ainguh ïa me, ngi ïoh ka jingjop kane, ko Trai. Ka lah ban long ruh kumjuh kane, Trai, na ka daw ba don ki briew kiba ju dem khohsiew, kiba ju jaw ummat na ka bynta ka jingim jong ngi, ban ïasaid kane, ko Trai, na ka bynta ka jingim jong ngi. Ngi ainguh ïa me, A Blei, namar jong ki briew baroh kiba don sawdong kane, Trai, ka jingim jong ngi. Khublei shibun. Bad nga duwai kane, ko Trai, hikai kane, ko Trai, ngi ki briew baroh ba ngin don barabor ka dohnud, ym ïa kaban khñium, hynrei ka dohnud ka jingsngewnguh ïa me, A Blei, namar jong ki kmie ki kpa, namar jong ki briew ba don sawdong ha ka jingim jong ngi. Khublei shibun Trai, ai ba kane ka khubor kan ïai pynkynmaw ïa ngi ban im ka jingim barabor kaba man ka sngi kane, ko Trai, ïa kaban sngewnguh ïa me, A Blei. Trai, ngi ainguh ïa me kane, ko Trai, namar kiei kiei baroh kane, ko Pa, ïa kaba me la leh, A Blei, ka jingim jong ngi. Ka burom ka long sha me, U Trai U Blei la baroh. Ba ngi duwai namar jong baroh ki nongsngap, me nang kyrkhu ïa ka jingim jong ki, me nang ai bor ki, khamtam kum kane ka por ka jingai ei ka jong me ka dap biang ïa ka jingim jong ki. Nga duwai kane ka por kane, ko Pa, don na pdeng jong ki ki donkam ïa ka jingpynim, nga duwai ka jingpynim ka jong me kan long ka jingim jong ki. Don na pdeng jong ki donkam ïa ka jingpynkhiah, ka jingpynkhiah jong me kan long, A Blei, ka jingim jong ki. Don na pdeng jong ki donkam ïa ka jingpyllait, ka jingpyllait ka jong me kan long ka jingim jong ki. Kiba donkam ïa ka jingkmen, ka jingsuk, kiba donkam ïa ka jingkyrkhu ka jong me, ka jingpyllait ka jong me kan long, A Blei, ha ka jingim jong ki. Nga duwai ka kam ba ka jong me kane, ko Trai, kan jia kane, ko Trai, ha ka jingim jong ki, ha ka kam kaba ki trei, ha kano kano ka bynta ba ki donkam. Nga duwai men leh ka kam ba ha ka jingim jong ki. Khublei shibun Trai, kane ka por kaba kordor, sha me ka burom jong ngi, ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi pan baroh. Amen. Khublei shibun. ki para bangeit, ki paralok bad baroh kiba sngap ïa kane ka khubor, ïa ka por kaba phi la ai. U Blei un kyrkhu ïa ka jingim jong phi bad phin nang man roi ïa ka jingai bad ka jingai ka jong U Blei. Khublei shibun bad ngin sa ïakynduh pat la shem taïew. Khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi. Amen. Nga ngeit skhem ba phi la ïamwad ïa ka jingkyrkhu lyngba ka jingshakri ha kane ka sngi. Te to U Blei ka jingsuk un don ryngkat bad phi ha kane ka taïew baroh kawei, tad ynda ngin ïashem pat ha kawei pat ka por. U Blei un kyrkhu.